Kasam kebahan rio, ya orang ba jing ruai, haki neginot, haka sheminit, kasam u David. Atrai wat sneng yang haka jing bital jong me, lemne wat sempat yang haka jing snosi sat jong me. To isne yang atrai, namar ngering swai no, atrai tu pen kia yang na bagi shiing jonga kila shirkei. Kamen sim jongaru kala shirkei rem, mamete atrai tat lano. To pai pat atrai, to pelat yang kamen sim jonga, to pen im yang na kabenta ka jing le isne jong me. Namar haka jing yap omdon ka jing kenau ya me, haka jing tep uwei ban aingu ya me. Ngalat yan da ka jing ut jonga, man kamit nga pen shlei yala ka jing tia, nga pen che yala ka palong dalaki umat, ka kmat jonga kanang lut no namar ka jing snosi, kanang temen namar kinong ile persya jonga baro. Khilet no na nga pi kinong le baman baro, na ba utrai ulayo osnyaw ya ka jing sawa ka jing yam jonga. Utrai ulayo osnyaw ya ka jing kerpat jonga, utrai un pediang ya ka jing duai jonga. Ya kinong syun jonga baro on pen le ran, pat on pen shirkei rem ya ki. Kin pai di no on pen le ran shisendon ya ki.